Ka kyntien ka ong, tang uba nud u jop. Ka jingjop kam ju wan da ka jingphohsniew lymne tang da kaba shu kwah. Hynrei ka jingjop ka wan da kata ka jingtrei shitom bad ka jinglen lade. Trei bad san, katba nang trei nang san, ong ki riewstad. Ka long kaba shisha bad ka jingim uno uno u briew uba kwah ban kiew shaphrang. Kiba tieng ban trei bad ban ïaleh kim lah da lei lei ruh ban ïoh ïa kata ka jingjop. Ki riew tymmen ki ong, wat ju tyrwa bniat hati katba u hati u dang don sha khlaw. Lane wat ju tylliat lypa ïa ka jingshoh shuwa ban leit beh mrad. Ki briew kiba tlot jingmut jingpyrkhat ki lap miet tang ha kaba pyrkhat khlem da trei, katba ki briew kiba khlaiñ ka jingmut jingpyrkhat ki pyrkhat bad ki trei. Teng teng haba ki jingeh ki wan, ki tieng bad ki ran dien bad ki sa duh ïa kata ka thong kaba long ka jingjop. Ka jingshisha jong ka jingjop ka long tang kito kiba beiñ bad kiba ïuhraid ïa ki jingeh bad kita kiba tur shaphrang ki lah ban ïoh ïa ka jingjop. Kham ha ki por mynshuwa la ong ba la don uwei u briew uba khlaiñ bad ka kyrteng jong u ka long u Alexander, uba dei napoh ka ri Makedonia. U la pynbna ba u kwah ban jop ïa ka pyrthei baroh kawei. Bun na ki myntri korbar ri bad ki riew don burom ki pyntieng koh tympan ïa u. Da kiba bun ki daw ki pyrshang ban pynsangeh ïa kane ka jingkwah lamwir ka jong u. Hynrei u Alexander u kut jingmut hi triang ha lade bad shisyndon u khreh ban hiar thma ïa ka ri Persia. Bad u syiem Persia nyngkong u rkhie beiñ ïa u, hynrei u Alexander da ka jingshlur bad jingkut jingmut baskhem u la jop thiaw wat la u don tang khyndiat ki shipai ha madan thma. Khlem jingtieng ne jingrieh u tur na kawei ka madan thma sha kawei pat ka madan thma. Kumta u la ïoh ban seng shibun ki hima bah hapoh Greek ban pynsah ïa la ka jong ka nam ha ki parom jong ka histori. Nangta sa uwei pat u riewkhraw, u Columbus u dei u riewlieng uba shlur bad uba don ruh ïa ka jingmut ba satar. U kut jingmut ban wad ïa ka lynti ïaid duriaw sha India. Ynda u la pynpaw ïa kane ka jingthmu ïa ki bakhraw batri jong ka ri Spain, ki la rkhie beiñ pynban ïa u bad kim ai jingïarap satia. Ki shim ba kane ka dei tang ka jingpyrkhat lamwir jong u riew khlieh. Hapdeng kat kine ki jingeh u Columbus um ran dien satia. U tur shakhmat bad u jop thiaw. Dei ka jingshlur bad ka jinglen lade jong u kaba pynïar ïa u pud u sam jong ka pyrthei ban shem ruh ïa ka khyndew bah Amerika. Nangta sa uwei pat u riewshlur, u Napoleon, ma u ruh u long uwei na pdeng kita. Um ju tieng ne phai dien na ki jingeh bad ki dieng pynkiang shisien ba u la kut jingmut. Haba ki rangbah shipai ki ong ba ka long ka bym lah ban jam ïa u lum Alps, u Napoleon u jubab ka kyntien bym lah ka don tang ha ka dictionary jong kita ki riew lamwir ban pynshisha ruh kumta. Ki lum Alps ki dem ngon bad thiaw u jop ïa ki ha ka hima baroh shiliang ki lum Alps. Hato kane kam pynshisha ba kaba baroh kim nud marwei u nud ban jop? Ka long ruh kumjuh ha ka liang jong ka saian. Dei ki riewshlur bad ki riewkhynduh kum ki shipai ha ka madan thma kiba lah katne ïa ka saian ban ïaid shakhmat. Ka Madam Curie kawei ka briew kaba la aiti ïa la ka jingim ban shem ïa kata ka radium. Ka beiñ ïa ka jingkyrduh bad ka jingthngan haduh ba kan da lap da shisha ïa ka. Lada ka jin da la shah shukwar ïa ka jingkren jong ki lok ki jor ban sangeh bad ban ïehnoh shiteng lynti ïa ka jingwad jong ka, lehse ka pyrthei saian ka jin da la long kaba duk eh ha kine ki sngi mynta. Kumta met bad mynsiem ka la aiti ïa lade khlem jingkhñium bad khlem ka dor, haba ka la ïakynduh ïa ka jingeh ba sohsat, bad da ka jingïashah bad ka jingmut baskhem, thiaw ka la jop bad baroh ka pyrthei ka la lyngngoh ïa kane, bad ka la long ruh ka jingsuk ïa ki longdien ha kane ka juk mynta. Ïa kane kawei ngim dei ban klet ba baroh ki jingkyrkhu kiba u bynriew u ïoh, ki kyrsoi nyngkong eh dei na ka jingtrei shitom bad ka jinglen lade jong ki katto katne ki riewshlur, kiba peiñ ïa la ka jingim ban lap ïa kiei kiei kiba bha na ka bynta ki longdien ki ban sa wan. Shisien ba ki la kut jingmut kim kynriah na kata ka jingkut jingmut ban poi sha ka thong. Ki aiti met bad mynsiem haduh ba kin da jop. Ka long ka jinghikai jong ka jingshisha ba u banud u jop bad u khawpud u ïap bunsien hashwa ba un ïap. Na kane ka khana lyngkot ngi ïoh ruh ïa ka jinghikai ha ka longbriew manbriew ba ngi dei ban long ki briew kiba trei shitom ban poi sha ka jingjop. Ngim dei ban shu ap ïa kata ka bok ka nusip, ka bok bad ka nusip kan ym lah ban ïalam ïa ka jingjop ïa uwei pa uwei u briew. Te paralok, nga ngeit skhem ka dei tang ka jingtrei shitom bad ka jinglen lade kaba ngi lah ban poi sha ka thong. Khublei shibun.